Kajing kanaat kala nang jor hapadeng ke India pat Pakistan ban benta kala poi sa sya uput baki breo habaro artli kin yap na kajing sya asiat bom ban ha India na kajing hertma ka Pakistan kata hasidiang jong line of control bat ka benta jong ka Jammu and Kashmir khandai ngut kila yap bat kombasaw phungut ai kidon ki ba mensau kini ke jaka ka ba syahir thma ki sipai Pakistan kari ke district Khaput jong ka Punj ka ba jangai kom ba 640 kilometer na Kashmir khatkom kilat pathai khubor hakilat pathai khubor lala ban ui baki he sarkar ha Punj ki atho baki bor sanchar district kilat marmar se ki shnong ki thau ha ka balaya tho baladon gi jing pathai bom bat lapan kan ria no ye ki breu sha ki jaka ki ba khamlong shngai we breu la khla no mardor na ka jing sha ther bom kat baki we pat ki la do no ya la ka jong ka jing em ha ka hospital Punj arngot ki khna aret ki badang shipho bat khat arsnem karataru ki la ngat ha ka te ka jing sha ther bom ya gani ka jing siat bom la le de ki sipai Pakistan amduna shikenta hadin baki sipai India ki la sedang ye ka operation Sindur ha ka baki la siat ye ki khandai tli ki jaka ba pendri ye ki le no Pakistan ki bakin thop ya ka murid ke bat ka Bahawalpur ha ka jela Punjab bat ki weipat ha Kashmir ka bala bat da ka Pakistan Laya thoru bahapadeng ki por ar hadu lai bejim men step jong ka hnyo trik ujamang arajar arpusan ki sipai Pakistan gila pendon kam na jing siat pen bethai ki bakin thop ye jing siat suloi na ki pos ki badon hasiliang ka line of control bat markham ka Jammu and Kashmir la ong ka tolong khubor na ki sipai kumba ka pau gilat pathai khubor ke India ka persang manyale persha ye ki le no da ka bakhrwet ban penha bom ha ki jaka badai ki jaka ri tingen jong ki le no henre ka long da khongpong pat bat ka Pakistan ka baka herthma ha ki jaka jong ki reu pat ba ki khubor ne gilat pathai khubor ki pen iru ba bon tili ki jingtei ki la sha pen pra ha Punj bat ban pen long yi ki nong song snong bat pen lut palat shikenta banya lumlang ya ki tiar kat baka jing pen bethai kadang beteng la yu i bada ki spa ngut ki ba phet karat na ka than Khaput da ka kejat kit kali bat da ka no gunung alat ka bala ban yo kat ba ki kin thei ki khna bat ki shinrang ki ya da ki kin hon ha baro arliang jong ka surok hagajo ko por ka official account X jong lat ka Jammu and Kashmir Manoj Sinha kala tho ngala batha ru i ki DC ban penkan ria i ki dong song snong na ki jaka ki bam shngan ki jaka ki ba kham shngan bat ban penthikna ya ki jaka sa bat ka let kawan ngin penthikna ya ki jing shngan jong wei po wei nong song snong खत्म होने वाला मकान है यहाँ की फायर लगा सब कुछ खत्म हो गया आप देख सकते हैं एक मकान नहीं तीनों मकान खत्म हो रहा है Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya